Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. U Myntri Sorkar ba peit ïa ka tnat jngohkai pyrthei u Bah Paul Lyngdoh, ha ryngkat bad u Deputy Chief Executive Member ka KHADC u Bah Pynshngaiñ N Syiem, ki la pyllait paidbah ïa ka poster jong ka phlim ba la ai kyrteng Driver Taxi. Ïa kane ka phlim la pynmih bad direct da u Bah Kevin Kharmalki, uba la ju direct bun ki phlim Khasi kum ka Tang Bad Phi Nga La Rai, Ha Nga Marwei, Papa, Dak Bangla, bad u tyngshop ba lam khmat ha kane ka phlim Driver Taxi u dei u Bah Hilarius Kharbihkhiew. Ïa kane ka poster jong ka phlim la pyllait paidbah ha Shillong Club ha ka jingdon lang u Bah W S Marwein, u director ka Umrupa, u Kenneth Shadap, u Subhash Pachar bad kiwei kiwei na pdeng ki nongïashim bynta jong kane ka phlim. Haba kren kum u kongsan, u Bah Paul Lyngdoh u la ong ba ka kam shna phlim ka dei satia kaba suk bad ka sorkar kum shi bynta ban ïarap ïa ki nongshna phlim, ka ju pyntin lynti ki nongshna phlim ba kin dang kiew na kawei ka por sha kawei pat. Nga sngew ban ai khublei ïa phi kum ka team ba phi poi ban release, ban shna ïa kane ka feature film. Kam dei kaba suk ban shna ïa ka feature film namar ka involve ïa shibun kiei kiei, naduh ka script haduh ki tyngshop, ki burom kiba ïashim bynta, mano ban shim ïa kano ka role, nangta ka involve ruh ïa kiba bun ki elements jong ka filmmaking. Hynrei ka dei ka jingai mynsiem jong phi ïa kiwei kiwei ki nongshna film bad kumjuh ki tyngshop, ki burom ha ka jaitbynriew ka jong ngi kiba don ka sap ka phong bad kiba ngi kum ka sorkar, nga sngewtynnat ban ong, ngi ai mynta full support. Lada kam dei hi na ka jingjngai jong ka nangne na pdeng sor, ngi la don lypa ïa ka theatre hangtai ha Lariti Complex, Mawdiangdiang, kaba la biang bha. In fact, kane ka complex ka jong ngi kaba don ar, kaba lah ban seat, ban accommodate 2500 ngut ki briew, ka dei kaba heh tam ha North East India. Te hynrei kaba ngan shu pynkynmaw biang ïa phi ka long ba ngi la dep ruh ban buh ïa u foundation stone jong ka Cineplex hangne ha Sir Sutham Auditorium. Bad kaba sah mynta ka long ba ngi dang don ha ka stage ban shna ïa ka detailed project report. Namar katu ka complex hi baroh kawei ngin hap pynwandur thymmai. Kaba mut ki don shibun ki jingtrei, post production unit kan don hangto, ka Cineplex ka don hangto. Te kane ka kham shim por namar ba ka involve shibun ka jingtrei bad shisien ba ngi leh kane ngi kwah ba kan long the best possible kaba ngi lah ban pynlong ïa ka. Te kaba ar kaba nga sngew nga dei ban kyntu bad ban pynkynmaw ïa ngi hangne ka long ba na kaba ong i Helios mynne, ba teng teng phi sngew duh mynsiem, teng teng phi kynduh ïa ki por ba phi sngew ba ym lah ban leh ei ei shuh. Hynrei haba nga pule ïa ki jingim jong ki riewkhraw, kiba bun ki briew ki poi sha ki kynjang jong ka jingkhraw namar ba ki ïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingim. Ka jingim kaba khlem ïa challenge, kaba khlem ki jingïatyngkhuh. Ka don kawei ka ktien kaba ong ba without the rocks in the course of a river, that river will not be able to sing. Khlem da don ki mawsiang ha ka lynti ïaid jong ka wah, ka wah kan ym don jingrwai, kan ym don jingsawa. Te ma nga ma phi ngi hap ban tuid kumta, ngi hap ban ïakynduh ïa kita ki mawsiang, kiba namar ba ki don ma ki, ka shape ka jong ngi ka saiñdur ïa ka jingim ka jong ngi. Bad lada nga shim biang ïa ka nuksa jong ka wah, ka wah ka lap beit ïa ka phang ban ïaid shakhmat. A river always finds its direction forward. Ym namar ba ka kiar lane ka kynthih ka ryngsied nalor jong u maw, hynrei ba ka wad ïa ka lynti ïaid jong ka around sawdong ïa uto u maw. Te kata ka dei artylli ki kiei kiba nga ngeit lada phi klet ïa kiwei kiwei pat de ki bynta jong kane ka jingkren, kynmaw ïa kata. U Walt Disney u shong ha kawei ka kamra kaba u thiah mynmiet ruh u dik khlieh bha. Namar balei? Ka dei ka kamra kaba dap da ki khnai. Hynrei ha kawei ka sngi ba u don uta uwei u khnai uba wan jngoh ïa u man man ka por thiah, haduh ba u la ïalong paralok noh bad uta u khnai. Bad namar ba u la ïalong paralok, uta ruh u la leh juh ïa u. Bad namar ba u la leh juh, u Walt Disney u ïoh ban sketch ïa ka dur jong uta u khnai. Bad nangta ka sa mih character ba ngi ong Mickey Mouse. Ka shong ha ngi ba ngin thnum ba ka kamra thiah jong nga ka dap da ki khnai, ne ngan draw dur ba un mih Mickey Mouse bad kan mih ka Walt Disney. Ka jingjied ka dei ha ka kti jong phi. Ngi kum ka sorkar ngi don ban kyrshan. Tangba ka role ka jong ngi ka dei supporting role ka. Kam dei ka main role. Ka main role ka dei ka jong phi. Ïa ka sorkar lei bun ki pynlong villain mo. Haduh ynda jur than u slap ruh ki kynnoh ïa ka sorkar mynta ne. Te ka role ka jong ngi ka dei tang ka supporting role. Kaba ngi lah ban ai phi ka dei kaba ngi ong hand holding. Ngi btin kumba u kpa, kumba ka kmie, ki btin ïa ki khun ha ka por ba ki dang sdang ban ïaid haduh ba kin da nang ban ïaid hi. Kata ka dei ka bynta jong ngi. Ngin ym ai ïa phi da ki crutch. Namar lada ngi ai ïa phi ki crutch, tang weng ïa ki crutch, phi la ur. Ngin bat ïa ki kti ki jong phi haduh ba phin da lah ban ïaid hi. Kata ka dei ka assurance jong nga. Te sa shisien kitbok kitrwiang ïa kane ka venture ka jong phi. Wat ym duh mynsiem. Ngi la leh katba lah bad ngin nang ïaleh katba lah ban rah ïa ki kam jong ka entertainment industry ba kan ym dei shuh tang ka hobby, kan ym dei shuh tang ka jingpynlut por jong phi, hynrei ka dei ban long ka career ka jong phi. Haba ngi don ka potential ïa kata ka area ngin ai ïa kaba bha tam. Khublei shibun ïa ka team ka jong phi baroh kawei bad kumjuh kine ki paralok na media. Sngewbha ban ïa kyrshan lang ïa kane ka jingpyrshang ïa ka industry hi baroh kawei bad ngam artatien ba shuwa jong kaba kut jong kine ki san snem ngin ïohi ka jingkylla dur jong ka film making ba kan ym long shuh tang ka jingsngewtynnat, tang ka jingpynlut por, hynrei kan long kawei ka lad kyrshan kam ïa ki samla samhoi bad hooid wat ïa ki rangbah ruh, ki tymmen, ki kro ruh ki don kumno ka role na ka bynta jong baroh ha ka film industry. Ryngkat lang ngin ïatur shaphrang. Khublei shibun. Ba ngeit skhem ba kane ka jingpyrshang jong i Bah Kevin ban unveil mynta ka sngi ka Dramatic Film kan ïarap shibun na ka bynta Khamtam hangne hangne nga tharai ba bun ki sngewtynnat hi namar ba bun ba shong DC mo namar pran sha la ki phra phra sha Mawlai. Nga tharai ka jingpynlait kane kan ïarap shibun na ka diversity ban sngewsarong. Pynlong ma ngi ruh kiba dei ki diversity ki don la ka jong ka role ha kine ki society. Te khublei shibun ïa i Bah Kevin ba pyrkhat ïa kane. Nga shuwa ban appeal ïa ki film producer, director ba ngim dei ban ïatynñiang than. Sha Mumbai bad shiwei kiwei, te nga tharai ngi hap ban peit ïa katkum ka tradition ka jong ngi hangne. Khnang ba kiwei ki nong interesting lehse ban watch ïa ki film ki jong ngi. Kam mut ba ngin shu ïatynñiang bad kiwei. Te nga ngeit skhem ba kiba bun ki producer ki jong ngi, ki director kin pyrshang katba lah ban sarong ïa la ka jong. Bad lehse ban pynmih ki film kiba ktik ïa kiwei ki bynriew ba ngi long unique and different ha jingïadei bad ki film ki jong ngi. Namar kiba bun kiba wan hangne kim kwah ban ïohi ïa ka Mumbai, kiwei kiwei ki city kiba heh. Kiba ban ïohi mo, modern nong, ba ban ïohi kiwei kiwei ha kyndong. Kita ki long interesting. Te nga ngeit ba lada phi ruh ki film producer phi lah ban ktik ïa ki jingpyrkhat jong ki nongpeit kan ïarap shibun na ka bynta ban market ïa ki film jong phi. Te nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Kevin iba la lah ban produce, ban direct ïa kane ka film. Ban kyrpang ïa i Bah Hilarius bad kiwei kiwei kiba shim bynta ha kane ka film. Bad nga ngeit skhem bad nga kitbok ba kane ka film kan nang ïaid shakhmat bad kan long ka jingsngewsarong na ka bynta jong ngi kum ka jylla baroh kawei. Khublei shibun. Kane ka jingtrei ha kane ka por ngan ong noh ba nga long paralok bad i Bah Kevin la kham slem. Na kata ka daw nga poi ha kane ka program, hynrei ngam da lehse ngam da poi. Ki la don ki jingpynlait film hangne ar lai sien nga la wan mynshuwa. Te mynta don ka di minister iba la thaw ïa ka plan ruh. Nga shu ïohi ïa ki kot khubor ba ban ai jingïarap ïa kiba shna film. Te kata ka la dei kawei ka bynta jong ka sorkar, kumba i ong ba ka dei ka jingkyrshan, ym dei ka jingai ban pynlong ïa kata ka kam ha ka rukom kaba dei. Hynrei i shu kyrshan na ka liang ka sorkar ban pynthikna da ka dei ka jong nga ka jong phi. Ngi hangne kiba actor, actress, gang lane kumta ter ter mo katba dei. Ka shong ka jingnang jong ki ban act bad ki briew kim ïa peit bha.